Phi sngewbha ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te lada dei ka sien kaba nyngkong ba phi peit, wat klet ban ai ka jingkyrshan da kaba phi share, like bad subscribe. Te hooid, kane ka dei ka part 10 ba nga pynmih. Te lada phi miss ïa kiwei kiwei ki part, sngewbha peit ïa kita ruh. Te ale paralok, ngin ïa peit. Whose mobile is this? In Hindi, ये किसका मोबाइल है? In Khasi, mobile jong no kane? It's my mobile. In Hindi, ये मेरा मोबाइल है। In Khasi, ka dei ka mobile jong nga. Do you remember his name? In Hindi, क्या आपको उसका नाम है? Khasi, phi kynmaw ïa ka kyrteng jong u? I don't remember his name. In Hindi, मुझे उसका नाम याद नहीं है। In Khasi, ngam kynmaw ïa ka kyrteng jong u. What are you doing tomorrow? In Hindi, आप कल क्या कर रहे हो? In Khasi, phin leh aïu lashai? Nothing. In Hindi, कुछ नहीं। In Khasi, ngam leh ei ei re. Where are you going tomorrow? In Hindi, आप कल किधर जा रहे हो? In Khasi, phin leit shano lashai? Tomorrow I'm not going anywhere. In Hindi, कल मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ। In Khasi, ngam leit shano shano ruh. Do you know me? In Hindi, क्या आप मुझे जानते हैं? In Khasi, phi ithuh ïa nga? I know you. In Hindi, मैं आपको जानते हूँ। Khasi, nga ithuh ïa phi. How do you know me? In Hindi, आप मुझे कैसे जानते हो? In Khasi, kumno phi ithuh ïa nga? My brother told me about you. In Hindi, मेरा भाई मुझे तुम्हारे बारे में बताया। In Khasi, u para jong nga u ïathuh ïa nga shaphang jong phi. Do you know her? In Hindi, क्या आप उसे जानते हैं? Khasi, phi ithuh ïa ka? I know her. In Hindi, मैं उसे जानता हूँ। Khasi, nga ithuh ïa ka. Do you remember me? In Hindi, क्या मैं आपको याद हूँ? In Khasi, phi kynmaw ïa nga? I remember you. In Hindi, मुझे तुम याद हो। Khasi, nga kynmaw ïa phi. What are you listening to? In Hindi, तुम क्या सुन रहे हो? In Khasi, phi sngap kaei? I'm listening a song. In Hindi, मैं गाने सुन रहा हूँ। In Khasi, nga sngap jingrwai.